khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Samla Mlai Khullen, HYC baroh, CSU, ki jingkyrmen ngam lah ban ïoh. Ki paidbah jong ka ri hi baroh kawei ryngkat bad ka shnong ngim sngewkwah shuh ba kane ka met kan mih noh na kane ka ïing bad na ka shnong ka jong ngi. Kaba ngin ïa pyndon burom khatduh ïa une u khlawait ka ri. La um shym la ïehnoh ïa nga bad ki sem jong nga baroh kawei. Bad ngi long kumne kumba ngi long haduh mynta. Dei kane ka shan bor ka jong u. U ïarap ïa ngi, u weng, u teh lakam ïa ka jingdom, ka jingbitar, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Kyrshan bun ki la leit. Khublei shibun ïa ki baroh ba don bynta ha ban pyllait ki khun jong u hynmen jong nga arngut. Khublei shibun, ngam lah ban jia ka map ïa nga, ki seng bhalang baroh ngam lah ban jia kyrteng kawei ka dei kawei ki la bun palat. Nangta ki para artylli nga pdiang sngewbha ïa ki. Para kha, paralok parajor baroh. Kat kiba la wan hangne mynta, ki press media, ki ruh ki la don naduh kaba sdang. Ki la ïoh ban tan ïa ki baroh kiba don ka jingshisha. Ki la ban pyllait sha ki social media lyngba jong ki. Na lade ngim lah. Khublei shibun ïa phi, ngi pdiang sngewbha ïa phi kumjuh. Nangta ïa ka Synjuk Kur Thangkhiew, ki kha ki man, bad ïa baroh ki paid jong ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum jong ngi. Kiba la phah lem khubor sawlem naduh tu ka sngi hi, khlem da jia kyrteng. Ki dorbar shnong jong ki shnong bapher bapher ka Bri Hynñiewtrep, naduh Ri Bhoi, hangne ha ri, hangne ka pok ki ong ka Khynriam, nangta bad sha Pnar. Baroh bad sha West ruh ngam tip, ngam nang ban jia kyrteng, West Khasi Hills ruh ki don. Khublei shibun ïa phi baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh.